Ka Shad Sajir Raid Nongkhrah ka la kut noh hapdeng ka jingiphuh iphieng bad ka jinglehkmen da ki khun ki hajar jong ka Raid Nongkhrah. Kum ban shu pynkynmaw, ka Shad Sajir Raid Nongkhrah kaba la pynlong mynta la lai sngi lynter kaba la sdang naduh ka 14 tarik bad pynkut mynta ka sngi 16 tarik u Rymphang. Bad ha kane ka sngi mynta ngi ïohsngew pat ïa kane ka jingrwai kaba ïathuh ïa ngi shaphang u pud u sam jong ka Raid Nongkhrah ka jong ngi. Ha u snem 2015 ngi la pynlong ïa ka jingïaid pud ha kaba ngi la sdang naduh nangtai na Mawbri, kaba dei u pud u sam kaba ïasyndah bad ka Raid Nongdoh. Ngi ïaid ter ter syndah syndah bad ngi poi haduh Irchalongthang, kaba dang hap ïa u pud u sam ryngkat bad ka Raid Nongdoh. Nangta ngi hiar sha Umdap. Ha Umdap, ka Umdap Rngi ka la dei ka sha Mylliem, ka Umdap Dumu ka dei sha ka Raid Nongkhrah ka jong ngi. Hangtei ngi la mut ban ïathung ïa uta u mawpud hapdeng ki ar tylli ki raid, ka Raid Nongkhrah bad ka Raid Nongdoh. Hynrei na ki daw ki jingeh kiba bun, ka pisa ka tyngka, kine kitai ngim pat lah ban thung ïa u mawpud mawsam hapdeng ka Raid Nongkhrah bad ka Raid Nongdoh. Nangta ngi ïaid ter ter, ngi kiew hangta u Ryngkew Narang ba ïong. Ryngkew Narang ruh don ar tylli, uwei u Ryngkew Narang Kynthei, uwei u Ryngkew Narang Shynrang. Ïa kata u Nongdoh jong ngi u tip bha bad dei ma i ba ïalam ïa ngi ban ïaid ïa u pud u sam jong ka Raid Nongkhrah jong ngi. Nangta ngi hiar ter ter bad ngi poi sha shnong Arphumer. Hangto ruh ka shnong Arphumer ka ïaphiah. Shi bynta jong ka shnong Arphumer ka hap sha ka Raid Nongkyrlam. Shi bynta jong ka shnong Arphumer ka hap sha ka Raid Nongkhrah ka jong ngi. Nangta ngi poi sha Narang. Na Narang haduh Irmarloi, Irmarloi ba ïong ter ter. Hangtei ngi la don uwei u mawpud ba la ïathung hapdeng ka Raid Nongkhrah bad ka Raid Sohkhwai. Mynta ka sngi ngi la ïohi ba u Nongdoh Sohkhwai um don. Hynrei lada i don ma i, ngi sakhi lang ba ngi la thung ïa u mawpud mawsam hapdeng ka Raid Nongkhrah bad ka Raid Sohkhwai hangtai hajan Irmarloi. Nangta ngi kiew ter ter sha Lum bad ngi poi ha ka wah, ka Umbalwang ba ïong. Umbalwang jong ngi, rwai mynta Umbalwang. Ka dei khappud jong ka Raid Nongkhrah bad ka Raid Sohkhwai. Bad kane ka pud ka ïaid ter ter ka hap haduh Umski. Bad na Umski pat ka la dei noh sha ka forest. Ngi la ïaid lyngba ka forest ha ka jingdum jong ka miet, ha ka jingdait jong ki thlin, ha ka jingdait jong ki maid. Ngi ïaid baroh shimet shimet lyngba ka hlaw forest bad ka mih shane sha Umthumthum ba ïong hajan Umsynling. Hangta ngi ïasyndah pat sha bad ka Raid Nongpoh. Nangta ngi ïaid ter ter sha Umsnirblang lyngba ka surok, ngi poi ha shnong Nongkhrah. Hangto ruh ngi don uwei u mawpud uba la thung naduh hyndai hynthai hapdeng ka Raid Nongpoh bad ka Raid Nongkhrah. Une u mawpud u dang don haduh mynta mynne. Ha ka jingshisha mynshuwa ki thung da ka RD. Te kane ka RD ka la ïap noh. Te ha ka jaka jong ka ki la thung noh da u mawpud. Mynta ki dang don sakhi sorkar hangto hajan ïing jong i Bah Dil. Lada phi ithuh, hajan ïing jong i Bah Dil ki don u mawpud mawsam hapdeng ka Raid Nongkhrah bad ka Raid Nongpoh. Nangta ngi kiew ter ter lyngba ka Umshyrkuh bad ngi poi ha Mawpyndu. Na Mawpyndu ngi poi ha Irpuli. Na Irpuli ngi poi ha Kremlingtait. Na Kremlingtait ngi poi ha u Maw Paitporaw, uba la rwai da une u nongrwai mynta. Bad kane ka story ka dang don haduh mynta ba une u Maw Paitporaw u dei u maw uba la ïathong hapdeng u Lyngdoh jong ka Raid Nongkhrah bad uta u Lyngdoh jong ka Raid Marngat. Oh, kata ka don ka story ha ka story jong ka Raid Nongkhrah jong ngi. Bad uta u maw u dang don haduh mynta mynne. Te na u Lum Maw Paitporaw ngi hiar sha Umsnah bad ka ïasnoh bad ka wah Biang, Umchyrpu, bad ka ïaid ter ter, ngi poi biang ha Mawbri, kaba dei u pud u sam jong ka Raid Nongkhrah bad ka Raid Nongdoh. Kane ka dei ka ka kam ba ka Dorbar Raid Nongkhrah ka la dep leh ha kine ki snem. Ha kane ka sngi la wan ban pynhap pyrda ïa kane ka tamasa jong ka Raid Nongkhrah da u Bah Wanphrang Syiem Nongshai, uba dei u Sirdar ka Hima 12 Lyngdoh jong ka Nongpoh Elaka. Kum u nongpeit nongkhmih ïa ka raid kaba don hapoh ka it ka hima, u la ai ka jingïaroh ïa ka Raid Nongkhrah kaba dang lah haduh mynta mynne ban pynim ïa ka riti dustur jong ka ri ka raid. Ngam lah ban ai khublei ruh ïa ki muki ki mulon. Haba ong ki muki ki mulon ka dei sien 12 Lyngdoh. Bad kata ka dei kaba ngi ai burom ïa ki rangbah rangsan ki jong ngi kiba don ka jingkitkhlieh ban ïalam ïa ki khun ki hajar ha une u lumshnong. Ban pyni ïa ka nongrit, ban pyni ïa ki dienjat kumno ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ha kane ka por ka mynta ngam don shibun ban kren. Hynrei ngan kat tu katne ki point ïa kaba ngin ïa pyrkhat lang kum ki khun ki hajar kiba don ha ka it ka hima ka jong ngi. To ngin ïa phai khmat haba ïadei bad ka riti kumba ngi ong. Haba ngi ïeit ïa ki riti ka mut ym dei ba ngi ïeit ba kiwei kin ïarap ïa ngi. Hynrei ïeit kaba mut ba kan rung ha ka dohnud ka jong ngi. Bad kata ka dei haba ngi phai ngi peit ha une u lumshnong, ngi ba ki dorbar kur kiba don ka jingkitkhlieh, khlem don kano ka jingïarap ïa ki, ki la pynïeng ïa ki nongrim ki jong ki. Haba phi leit rung ha ïing jong ki, phin i ïa kata ka rukom im, ka riti ka dustur ka jong ki, kumno ki bam ki dih, kumno ki shna ïing ki sem ka jong ki, kumno ki buh ki sat ïa ki tiar ki tar ka jong ki. Ban pyni, mynta kito ki por bad haduh mynta ngi dang pynsah ïa kajuh. Ym don kano kano ruh kaba ngi pynbakla. Hynrei ka jingïaid trei shitom ka jong phi, ka jingïeit ka jong phi ka riti ka dustur, kaba pynlong ïa ki khun ki kti jong phi ba kin nang ïeit shuh shuh, bad kumjuh ngin nang ïeit ki snem bad kiwei ki por ba ka Hima 12 Lyngdoh ka riewspah ha ki riti ki dustur. Khublei shibun ïa kine ki dorbar kur kiba la pynïeng ïa kine ki ïing ki jong ki. Bad khyndiat haba nga peit bad ki jaiñ ki nep, lada kim don ki jaiñ ki nep kan ym don ka riti dustur. Bad kumta kumta nga kyntu ruh ïa ka Raid Nongkhrah ba kan peit khmat ruh haba ïadei bad ki nongthan jaiñ ki jong ngi. Ban pyni ïa ki ksai ki jong ngi, ngi don la ki jong ki jaiñ, kita ki jong ki jaiñ 12 Lyngdoh kiba la kham pher. Bad haduh kine ki sngi ki mynta kiba bun satlak ka pyrthei, ki university kiba pher bapher ki wan ban leh ïa ka research ka jong ki ha ka it ka hima ka jong ngi. Namar ha ka it ka hima jong ngi ngi don ïa ka nongrim kumno ban pyni ïa u ksai, kumno ban pynwandur ïa katu ka jaiñ kaba ngi kup ngi sem. Ki don lai saw bad kumta ter ter kiba bun bah ki jaiñ. Bad ki don ruh ki design ha kane ka ki jaiñ kiba ngi kup. Bad ngi i haba ki nongshad ki shad, ngi i ki khumlong, ki spong, ngi i kaba stem kaba samau kaba pynpaw shabar, ki don la ka jong ka jong ka design. Kata dei ka jingriewspah, ka mut ka jingstad ki longshuwa manshuwa ban pynphuh pynphieng ha kum kane ka sngi ïa kaba ngi khot ka sajer. Ka sajer ka kynthup ïa ka tem ka put, ka rwai ka siaw, ki nongpawa kiba pher bapher. Bad kumjuh ruh ngi i shibit haba ïadei ka jingshad kynjuh kynthei. Kane ka sajer, ka sajer kaba mut ka dei ka jingleh niam ha ka Hima 12 Lyngdoh, kaba ki ju leh niam shisien shisnem ha shuwa ba kin hiar sha ki pynthor ki rynsan ki jong ki. Bad kumjuh ruh ha kane ka sngi nga ai khublei ka Dorbar Raid kaba la buh naduh ki lai sngi. Ngi don ka sngi kaba khloh rngiew, ngi don ka sngi kaba pynthiah dur, pynthih dur. Ngi don ka sngi kaba ngi leh sngewbha, ngi pyni rong ba ki khun ki hajar ki la pyndep lut ïa ki niam ki rukom ki jong ki. Bad kane ka sajer kaba khot ïa nga bad ngi lang ba ïeit ïa ka mariang. Ka sajer ka dei kaba kyntu ngi ba i bot sawdong ngi shong ne lada shit ba ka sngi ruh ngin ïohsngew ïa ka lyer pynlah. Namar ba ka sajer kaba khot ïa ngi ba ngim dei ban leh thurmur haba ïadei bad ki jingthung jingkep. Ngi leit ha kano kano ka lum shnong ba ka dorbar ka buh, ngi i ïa ki dieng ka siej, ngi i ïa ka lyer kaba pyngngad kaba beh hangta, kaba pyni ba ka sajer ka ïalam ïa ngi ban ïeit ïa ka mariang. Bad ha ka jingpynthiah dur ka jong ki, pynthih dur ka mut ki leh ïa ki niam ki rukom jong ki, kaba buh buhsat ïa ki symbai kiba don ban thung ha u snem. Bad dei halor kata ka nongrim kaba pynlong ïa kane ka sajer. Bad ka sajer haba ngi peit pat ïa kawei ka jingshad, kata ka shad kynjuh kynthei. Kaba mut ba u khatar nyngkong um tip ïa u kba ba un bam lane ïa u khlaw. U khatar u bam da ki soh khlaw, da ki lung khlaw, bad ki phan khlaw, bad ki thied dieng. Dei hadien ba wan u khlaw kaba pynlong ïa ki khatar ban thung ïa u kba. Kum shi bynta ban ai ka jingsngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, ki pynlong ïa kane ka sajer. Bad kane ka sajer, kawei ka jingshad kata kaba itynnad ryngkat bad ka power, ngin ïohi shibit hadien ba nga dep kren, kata ka shad kumjuh kynthei. Kaba mut ki ai jingïaroh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw da kaba wanrah ïa u khaw kim nang ban pynshad. Dei nangta ki sei ïa ki khun samla ka jong ki ban pynshad, ban lehkmen, ban ai ka burom sha U Nongbuh Nongthaw haba ïadei bad kane ka sajer. Khublei shibun na bynta kane ka shnong bad ki dorbar shnong kiba pher bapher, kiba don hapoh ka dorbar raid, kaba ki don ka jingkitkhlieh, ym dei tang kaba ki kwah ïa ka hok, hynrei ki don ka jingkitkhlieh ban pyntip sha ka pyrthei ba ka Raid Nongkhrah ka dang bat ïa ka riti ka dustur, ka dang pynneh pynsah, ka dang pyrshang ban ai ka jinghikai na bynta ki khun ki hajar kiba don hapoh ka shnong ka jong ki. Bad kumjuh ruh ka ïit ka hima ka jong ngi, ngi dap da ka jingsngewsarong ba ki khun ki hajar ka jong ngi kiba don hapoh ka Raid Nongkhrah ki don ka jingkitkhlieh, bad kata ka dei ruh ka jingïeit ïa ka riti ka dustur. Bad khublei shibun ïa ki longsan nongsan naduh Lyngdoh Raid, ki Lyngdoh Khynnah, bad ki longsan nongsan kiba don hapoh ka dorbar raid kiba don ka jingkitkhlieh, ka jingïohi jngai. To ka jingïohi jngai ka jong phi kaba wanrah ruh ïa ka jingkyrkhu ïa ka ïit ka hima. Ha kane ka sngi ki khun ki hajar jong ka Raid Nongkhrah, ha ka jingïalam ki san kur san jhoh, ki la pynpaw ïa ka sap kaba ka raid hi ka la tyngkai naduh ki por barim bajah, kata hi ka rukom shad kiba kynthup ïa ka shad Mastieh, ka shad Malangho, ka shad Dongdong bad ka shad Rahkynthei. Ha kaba kawei pa kawei ka jingshad ka la don ka khana bad ka jingmut kaba la batai shai da u sirdar jong ka Hima Khatar Lyngdoh u Bah Wanphrang Syiem Nongshai. Kyntang ïa wai u sirdar u la leit ruh ban khmih ïa ki ïingkur lane ki nongrim kiba la sdang ban seng ïa ka Raid Nongkhrah.